Donkam sa tu snem la slem dei ngi kynduh. Te ngi leit dei coffee na ake ka. Peter, nga sngewtynnat bha katu ka film jong phi Svea. Une u khñiang HIV u saphriang lyngba saw rukom. Doktor Subhas eh leh shitom na ka bynta u khun jong nga. Une u dawai u dei tang ban pynïohthiah ïa u khñiang HIV. Ngim dih ïa une u ART. Ka bor met jong ngi kan tlot. Bad ka lah ruh ban poi sha ka AIDS. Phi ïa job competition ne? Job competition. Katu music video jong phi ruh katu ka por samla ba. To ngin ïa shad shad ngin ïa leh sngewbha. Katba dang dei ka por samla. To ngin ïa shad shad ngin ïa leh sngewbha. Katba dang dei ka por samla. Ba shabi kajih, ani tenang. Shabi jingeh ban plie ka kamra. Namar phi dei syiem ki khmat jong nga. Kum por pyrem mariang ka suit rong pan sngewbha jingeh ha nga to pynthong. Ha katu nga shait pyrkhat lano kan nga ruh nga ïoh lang ban ap kumne. Tang ba nga khlem poi pyrkhat ba hadien lai snem nga ruh nga ïoh lah lang ban ap. Peter, nga ruh nga best ha katu ka film jong phi. Shipara. Nangta katu ka ïai kynmaw. Nangta don bad sa kawei kaei katu. Ka juti khongdong ne kaei ne katu. Ka dei juti khongdong, ka dei tang juti katu. Oh, ka best ha katu ruh. Te phi pat shaei phi jah mynta? Kum ha kine ki music video, ki short film, ngam ju ïohi shuh kumne. Ym ma nga jah, nang don sa kawei ka film ba ngin sa pynshong ha ka cinema hall. Film ïa kata? Raibit. Raibit? Mano ba direct ïa kata ka? Ïa kane ka film la direct da i director ba direct ïa film Svea hi, i Bikinis Lucia. Te lano pat kan mih? Ïa kane ka film Raibi ngin sa pynmih noh ha une u tarik November mynta u snem 2025. La sngewkwah leit peit bha. Oh, dei, nga ruh la kwah ïa lade. Te haba kumta, kaei kaba phi kwah ban kren ne ban pan jingkyrshan ïa ki paidbah ha kaba ïadei bad kane ka film mynta kaban sa mih 7 tarik mynta u November 2025 pat? Shuwa ban poi sha kata ka bynta ngan pynithuh sha ïa lade. Ka kyrteng jong nga ka dei Barisha Mawlong bad nga dei iwei na ki artist ha ka film Raibi. Te nga kwah ban pan jingkyrshan na phi ki paidbah kaba phi ju kyrshan man ka por ïa ki film Khasi jong ngi, ba phin ai jingkyrshan lang kti kamon kti kadiang ïa ka film jong ngi ka Raibi, ba yn sa pynmih shen ha Bijou Cinema Hall ha ka 7 tarik mynta u November 2025. Te nga kyrpad ïa phi ki paidbah ba phin ïa kyrshan lem da kaba wan peit bad ban support lem ïa ngi khnang ba ngi ki nongpynmih film Khasi ngin ïai pynmih na kawei ka por sha kawei pat. Ani sngewtynnat bha kata ka jingpan jingkyrshan jong phi na ki paidbah. Te kum nga, kum ka nongak film, te ki bun na pdeng jong phi kiba la tip ka kyrteng jong nga bad ki don hi ruh ki bym tip, te ngan shu ong ïa shisien. Ka kyrteng jong nga ka long I Ai Jingkmen. Ba nga don hangne mynta ban pan jingkyrshan na phi ma ki paidbah ba ha ka 7 tarik ba kan mih kata ka film Raibi. Ba to ïa wan te kyrshan ma. Te ngi kum ki para Khasi, lada ngim ïa kyrshan hi ma ngi, mano kan ban kyrshan? Bad hynrei lyngba ka jingkyrshan jong phi ngi lah ban kiew pat hadien bud kum ki film Khasi jong ngi. But sa kawei nga shu kwah ban ong ba to bun ki na pdeng jong ngi ba ki lah ban ong nga lehraiñ ban leit peit film Khasi. Em. Wat ju ong kumta. Namar ba kam dei tang ka film, dei ka dei hi ruh ka kam kawei. Ba ngi kum ki khun samla ngi ïoh mynsiem ha kane ka film. Ïoh lehse ki khun ïa phi ne ki khun jong nga lashai hadien habud kin ïoh long actor ne actress. Lada phi hi phim sdang ban support, mano kin ban support ïa ki hadien. Te tang kumta hi nga kwah ban ong, bad sa kawei ruh wat klet, wan ïoh ka dei, sa wan khnang. Tang kata hi ka jingkyrpad. Te tang kumta hi, kynmaw ban ïa wan ha ka 7 tarik. Lada phim lait ha ka 7 tarik ruh ym lei lei. Wan ha ka 8, ka 9, ka 10, kumta ter ter. Khublei shibun. Khublei shibun. Te kum ka dak ka jinginterview tang ngi ki actor.